Ka bam khana shnong ha shnong Ringud ka dei kaba la pynlong man la u snem da ki nongshong shnong hi baroh kawei. Ka dei ruh kaba la ju bna nam kylleng shaphang jong kane. Namar ba man la u snem ba ki bam khana ki ju pynlong ruh ïa ka jingïakop rwai Khasi bad ka jingïakop shad Hindi. Kumta ki briew na kylleng ki jaka jong ka Ri Khasi Jaiñtia ki ju wan ban ïashim bynta lang. Dei ruh na kane ka shnong ba la pynlong nyngkong eh ïa ka jingïakop rwai Khasi ha Ri Khasi Jaiñtia, kata naduh u snem 1974 jong u bnai Rymphang. Bad mynta ka sngi 12 tarik u Rymphang jong u snem 2024 ka la long ka sngi sah kynmaw ïa kane ka shnong ha kaba la pynlong ïa ka bam khana shnong, ha kajuh ka por ka jingïakop rwai Khasi kan kynjoh artat sha u mawmer ba 50 snem mynta u bnai bad u snem, lane kan kynjoh sha ka Jubilee Ksiar lane Golden Jubilee. U Myntri ka Arts and Culture, Bah Paul Lyngdoh, u la wan ban pyllait ha kane ka sngi ïa ka souvenir jong ka Jubilee Ksiar ka jingïakop rwai Khasi jong ka shnong Ringud mynta ka sngi. Uba long u kongsan ha ka jingïadon bynta lang i Bah Balajied Synrem, u MLA ka Shella, nangta i Bah Frederick Kharkongor, iba dei u Commissioner ka Arts and Culture, nangta MDC ka Sohra, i Bah T.W. Chyne. U Sordar ka shnong Ringud, Bah Edmond Khongsai, i Bah Dransing Khongwar, Principal ka DNS Wahlang Higher Secondary School Shillong, ki riew rangbah ka shnong Ringud, nangta ki paidbah nongshong shnong hi baroh kawei bad kiwei kiwei de kiba la shah khot sngewbha ha katei ka sngi. Shnong Ringud. Ban plie pyrda phi la khot da u rangbah uba kyrteng u Balajied, bad ban pynhap pyrda phi la khot sa u Paul. Te ka la long kaei kaei kaba ka jingïaid lynti kaba kynsai bha, kaba phi la ïoh naduh u Balajied haduh u Paul. Te ka la ïaid katno shuh, lada thoh kawei ka kitab ka la dei ban mih. Ai khublei ïa baroh ki riew rangbah, ki kynrem ki lyndang kiba don hangne halor rynsan, ma phi ki nonghikai, ki riew rangbah, ki longkmie, ki samla samhoi, ki hep ki barit. Bad haba nga peit ïa kine ki hep ki barit, nga buh ha lade ïa ka jingpyrkhat ba ka la don teng ka por kaba nga long kum ma ki, bad mynta nga don ha kane ka kyrdan bad ka rta. Bad ha ngi ka jingim jong ngi kum ki briew, ngi buh ïa kine ki lai tylli ki mawdong, ka mynnor, ka mynta bad ka lashai. Lada ka jaitbynriew ka jong ngi ka dei ban im, ka dei ban tip ïa la ka mynnor, khnang ba kan don ïa ka lawei. Te ka jingïakynduh kaba kum kane kaba phi pynkynmaw ïa ki 50 snem jong ka jingïaid lynti jong ka rwai ka siaw, ka put ka tem ha kane ka shnong ka jong phi, ka dei ka dak ba phi ñiewkor ïa ki nongseng, ki nongbuh nongrim ïa ka rwai ka siaw ha kane ka shnong ka jong ngi. Kaba ong uwei u riewkhraw, "Lives of great men all remind us we can make our lives sublime, and departing leave behind us footprints on the sands of time." Ki jingim jong ki riewkhraw ka pynkynmaw ïa ngi ba ngi lah ban pynlong ïa ki jingim jong ngi kiba khraw. Bad ynda ngi leit ngin ïeh noh ïa ki dien ja ha u shyiap jong ka por. Te nga sngew burom ba na kane ka shnong kaba dei shi bynta, shi lyngkhot jong ka ri Sohra, phi la sei naduh ki snem 1973, 74 ban pynlong ïa ka kum ka riti ba phin leh kmen bad ban ïarwai ïasiaw. Bad nga sngewtynnat ban ïohsngew hangne ba ki riew rangbah, ki nongthoh jingrwai, ki mlung ki jong ngi, ki jong Bah Chesterfield Khongwir, Bah Tanbor Swer, bad kiwei kiwei ki la ïadon bynta ha kaban pynkup ïa kane ka buhor ka jong ki, ba kane ka dei ka shnong na kaba phi la sdang ïa ka ïathoh rwai ha ka ktien Khasi. 1974. Lada ngi phai, ngi dang shu don ar snem kum ka jylla. Bad lada kyrtiang dien kham shuwa ïa kata, ngi ngeit ba ïa ka rwai ka siaw ka jong ngi ha kata ka modern form, recorded music, ka la mih nyngkong ha ka jingmih jong ka All India Radio Shillong, 1948. Bad ka jingrwai Khasi kaba nyngkong ba la record ha kato ka por ka dei U Sier Lapalang. Te ngi ngim shym la shong thiah thai ha ka department, ngi la leh katba lah kum ka Department of Arts and Culture, ka tnat treikam kaba ïadei bad ki karikor bad ka lariti. Kane ka tnat mynta ngi la nang lum shuh shuh ïa ki nongrwai ki jong ngi, ïa ki nongthoh ki jong ngi, bad ngi la sdang mynta ïa kaba ngi ong ka Indigenous Centre for Arts and Music. Kane ka dei kaba ngi dang ïa sdang mynta da ki khyndiat bnai. Kane kan long ka shlem treikam kaba ngin lum, ngin lang, ngin pynneh, ngin pynsah ha ki dulir, ha ki jingthoh ïa baroh ki sur jingrwai hangne ha ka jylla Meghalaya, kiba don na ki la record ha All India Radio, don na ki la record ha Calcutta, ha Delhi bad kumta ter ter. Te kine ki dei ki mawmer kiba ka jingwan ka jong nga mynta ka sngi ka long kaba shong sbai, namar na kine ki jingtip kaba ngi ïoh na phi, ngin nang lah ban lum ban lang ba kumno 1948 la record nyngkong ïa ki jingrwai jong ngi ha All India Radio, 1974 ka mih ka ïakob rwai ha kane ka shnong ka jong phi, 1982 u Bah Rana Kharkongor u la sdang ïa ka jingkieng ksiar ban record ïa ka sha Calcutta, ter ter haduh mynta ba ïa ki jingrwai jong ngi la ïoh ban sngap ha Spotify, ha YouTube bad kiwei kiwei bad ki rynsan jong kane kaba ngi ong ka digital age. Nga sngewkmen ba tang na ka shnong jong phi ruh phi don san ngut ki graded artist. Hynrei san ngut na ki dpei ïing kiba kumba 300 duna, te nga shim kam pat biang. Ai ba kawei pa kawei ka longïing kan sei. La ong da ki nongrwai, da ki nongthoh jingrwai, ki myllung bad ki riew rangbah kiba don hangne, ngan kyrpad ba phin ïa pyrshang ruh ban lum ban lang ïa kaei kaba ngi ong ka oral tradition, kaba la don lypa, kaba ym pat don ba record ïa ka. Kane ka long kaba donkam bha ba ngin pynkhie im ban kyrsiew thiah, kumba ong u Myllung Soso Tham, ban kyrsiew pat napoh ki kpep, ki sngi barim u Hynñiewtrep. Ngi donkam ïa kata. Kine ki samla kiba rwai hangne, kato ruh ka dei ka riam ka jong phi, ka dei kaba ngi ïa kyntiew, ïa sngewkhong bha mynta. Bad kata ka dei ïa ka riam tynrai ka jong ngi. Ka department kaba nga bat, Department of Textiles, ngi long kiba donbok ba Bah Frederick Kharkongor u long Commissioner ha Textiles Department. Bad mynta ngi don, te phi wan rung ha ka kamra office jong nga phin ïohi ïa ka textiles map jong ka Meghalaya. Namar ngim dei shuh ban ïakob sha ka pyrthei ïa kaei kaba ngi shim kylliang. Ai ngin ïakob sha ka pyrthei ïa kaei kaba ngi don ban ai kylliang bad ban pyni. Ka rong ïa ai, ym ka rong ïa bang. Ngi la ïa pyrshang bad mynta ka snem ngi la lah ruh ban pynmih paidbah ïa ka state anthem lane ka jingrwai jong ka jylla ka jong ngi. Hooid, ki don katto katne ki bym ïahun ïa kane. Ïa kane ngin nang ïa pynbeit hapoh jong ka sorkar. Hynrei kaba kongsan ka long ba ngi la ïaid shakhmat ban pyrkhat bad ban don ruh la ka jong ka jingrwai jong ka jylla ka jong ngi. Te paralok, kane ka jingangnud jong phi ba phi ïoh ïa ka jingithuh kum ka shnong kaba sdang ïa ka ïakob rwai. Ïa kane ngin ai ka jingithuh kaba kyrpang bad ngin da buh ruh ïa ka jingïakynduh kaba kyrpang na ka bynta kane. Lehse lada ai tang kawei ka certificate ruh ka la biang. Te lada ngi don sa katto katne ban kyrshan sa da ka pisa ka tyngka namar ka department ka dei kaba duk. Hynrei ngin ïa pyrshang ban ïaleh lang ïa kata. Te nga pynbna ha khmat jong phi ba ïa kata ka program ngin sa ïa pynbeit ha ryngkat ka jingïatip lang jong phi kum ka shnong.